Lingkong nga aingo ya ublay. Bala penyo biang yang iya kanikalat. Sashi sien benta kasngi. Bangin yo banwan manilang. Kum kajia seng kena. Lingba kanika online worship kabakabalang kala penyo. Bat dakajing Tracy Tom jogi kun samla kabalang. Nga pediang sengau baha. Dakajing kemen ya pi baro ki hep ki berit. Iwei pe iwei. Ki basngap bat ki bapej ya kane ke program mentakasngi bat ngak khot ya pi baro haka kerteng ke ba krautam ke jong Jesu Kris unong pen im jongi. De menta shua bani ya cekaman ngin ya yo ke jing ruai chorus na ki hep ki berit. Tungin simatalang ni kapor, da kabang irwai ke jruai, action song kabalong am turing masurus. I'm trading my sorrows, I'm trading my shame, I'm laying them down for joy of the I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for joy of the Lord. I'm trading my sorrows, I'm trading my shame, I'm laying them down for joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Tung shimta biang sakawi ga chorus kata balong don chikman hamsim. Don chikman hamsim, don chikman hamsim na marbami lai. Don chikman hamsim, don chikman hamsim ba milai. Don chik thap hakiti, don chik thap hakiti na marbami lai. Don chik thap hakiti, don chik thap hakiti ba milai. Don chik shad hakik jan, don chik shad hakik jan na marbami lai. Don chik shad hakik jan, don chik shad hakik jan ba milai. De mentapan ngin ya yo kajing ya spellang naka ketien ublay. Te ngan spell bat pi ki hap ki barit nang penbut lang tang ard khot naka Bible. Kasam kabashi spak hat kendai kit khot ardli shispa shipo bat shispa ar punyo tongin ong lang baro mo ki bomman ki labo ke jing riam yanga henrei ngamshim bakla nagi hukum jongme na markata nga iye yaki hukum jongme
tam ya kaksiar. Wat tam ya kaksiar. Bala prang. Mentah dia kejing pulih ka tu ka. Ya ka khot kaktian ublay. Tongin ya lej lang kejing duai ngan duai bat phir bot. Ya ngamo. Ko kepajongi ubah beneng. Ni aingo ya me. Ba melong ublay ubah kraw tam. Ubah khoj tam. Bat ubah dap da kejing iet. Bat kejing isen ay. Yangi. Ni aingo ya me. Hakani kapor. Ba mela penyo yangi. Ya kadikalat ban mani ya me. Lingba kani ka online worship service. Bak lapeniat da ka balang. Ngidap da kajing sngongu ru ya me. Bamela don rengkat bat ngi. Barok kini kisngi ki balalej. Mela da mela care. Nakijing sniu ki babon jaj. Bat mela don rengkat bat imei ipa. Ki men ki para. Ki bahayeng ki bahasem. Bat ki para lok barok. Ni aingo ru ya me. Ba melong ublay uba iet ki kena red. Bat mekwa ban kerku yangi. Don rengkat bat ngi akan kapor. Nado basdang. Hadu bandakut. Bahkan ni kejing mani. Ya me. Kan long kejing kerku. Yangi baro ki kena. Ki bayo sengau. Banginang kham iet ya me. Bat le ya ki hukum ki jong me. Ngidwai ru nakabenta. Ki kena. Ki barit kum mangi. Hakeleng saudong ka pertai. Bamen don rengkat bat ki. Men ai haki ka jing kot jing kia. Men daya ki na ki jing sniu. Bat me penbiang pendap ki jing don kam ki jong ki. Ngitip. Bame yo iyangi. Bat me asngau ki jing duai ki jongi. Namar ngi pan ki ni. Baro. Haka kerteng u Jesu Kris. Nong penim jongi. Amen. Mendapat ngin ya sengap. Ya ke jing rai special number. Keba ngin yo naki arngot ki hep berit jongi. Idasan marbanyang bat idaya perngap. I've had many tears and sorrows, had questions for tomorrow. There've been times I didn't know right from wrong. But in every situation, God gave blessed consolation, that my trials come to only make me strong. I've been a lot of places, and I've seen a lot of faces. There
past those precious lonely hours, Jesus let me know I was his own. Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, I've learned to depend upon his word. I thank God for the mountains, and I thank him for the valleys. I thank him for the storms he's brought me through. For if I never had a problem, I would know that he could solve them. I never know what faith in God could do. Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, I've learned to depend upon his words. Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, I've learned to depend upon his words. I've learned to depend upon his words. I've learned to depend upon his words. Nga ai kublay ya idasan marbaniang but idaya perngam nakabenta ka special number bas ngotenat bikila ai hangi menta kublay shibon. Dia menta pat nginya poino siya kaway ka benta bat kata kalong bang nginya sngap ya ka ketien ka jong ublay. Bat nga kwa ban ya thuk khana ya pi benta ka sngi ya kaway ka ji thuk khana. Siya pang way usim ubakerteng Nebukadnezar. Ubapila ban siyem haka kitab Daniel kalendong kabalay. Uni usim Nebukadnezar ulong usim jo kari Babylon. Bat ula sensyar reus pas nem syuaban kayo Jesu Christ. Kahima jong kalong kabahe bakabayar kata-kata. Daki jingjob tma jong Te kumta ula bo ginong sensyar kiling skor ki bakraw batri haman ki jaka kahima jong Kini ki breu ki long ki bastat bat basyampang ki baulawan yalam na bon ki ri ki baula job tma. Usim Nebukadnezar ulong ru usim ubas sarong yala ka jingkraw bat kabor. Dia ban pensa nam yala dia ula shna ka wei ka stasyu ka durblay dakak siar ka bajurang haduk kumba kendai put bat kendai put ka pengkiang. Onda ula dep penyeng ya kan ka durblay ula ai hukum ba baro ginong sensyar giling skor bat ki bakraw baro bakin wan siya ka jingyalang ba ka yeng sim jong ban penkentang ya kata ka durblay baro klia poilud hangta bat usim ula yeng bat aidak ban sedang ka jingyalang lapot ya kituroi bat unong pertau lawan ban pule ya ka jing penbena usim baro kles ngap dungong ya ka jing penbena unong penbena ula pertajam bat ula ong ba usim uhukum ya baro ki badan hangta ba marsen reo ki jing put jing tem baro ki di ban dem bat mani ya kata ka durblay bat ladadon unu breu bamlek kumta ban bread ya haka lawar ding balatang rehem bat baro gla syep ting lut markum tala reo ki jing put jing tem bat baro gla dem ban mani ya kata ka durblay
Lainnya, tang laingot ki samla jiu, ki bom shim la dem ni mani kata ka durblay. Kini ki samla, ki day ki bana Jerusalem, ki ba kerteng jong ki kilong, u Shadrach, u Meshach, bat u Abednego. Kini ki samla ki ba mani tang ya ublay u shisha, bat ki kok ngu tang ya ka hukum jong u, bat ki numbet ban mani ya ka noga noga durblay, ni ki wei pat ki blay, lait tang ya u. Tiha kata ka jing yalang ladon arngot ki nong khaldi ki ba snew, bat ki ba shon ya kini ki laingot. Haba ki yo iba ki kimshim la tre ban mani dem ya kata ka durblay, ki la leit bak sya us ban ya to ya kata. Pat kita benken maru ya us ya ka hukum jong u ban bread ya ki hakalawarding. Us ula dom tang ya asoi kata ba ulaong. Ki kita ki banut melek persya ya ka hukum jong a. Wan lam ya ki hang ni. Ki sipai ki lawan lam ya Shadrach, Meshach, Abednego hakmat us bat ula keli ya ki la ka long ka basisya ba kem sim la ko ngo ya ka hukum jong u bat kini ki laingot ki laong ba ka long ka basisya us mulaong ngan ailat sashi sin ba pin mane dam ya ka dor blay jong alam kumta ngan bread ya pi ka lawarding ba nam don no blay u bala ban pelaj ya pi kini ki laingot ta ka jing slur ki laong Kos ublay jongi ubangi mani ula man pelaj yangi nagalawarding bat nakaketi jong pi bat la nakam long kum taru ngi kamla ban yap ban ya ka ba mani ya ka dur blay jong pi hang taus lebih tar lep habu yu asngawi kata ula hukum ban pen kloj syo ya ka ding sah nyau sya ya ka ban mensyua bat ula pa ban te ban komi kini ki laingut bat ban bread ya ki hakalawarding ondala dep te lep komi ya ki la ra bat bread ya ki hakalding uwei hadin uwei kajing kluj kata kading kalong ka bahadu kata bagi brio ki ba bread ya ki kila kelon yam haki telit ding ki ba mi syabar us bat ki brio jong u kila syong kam hajngai ban pet kai ya kata barok Karba usia mudang pej ya kita samlah lawarding uladap dak jing gendet ke bakrau pat ke jing lengo ya ke ka bula yo masula nget syu pa ulayeng bat mare manik pej kamajan uladap dak jing syayong pa ulah keli na kita ki beriu jong u dai mengi beret tang laingon kila jubab hoi kalong ke badai usia mulaong hakami ngayo isangot ki beriu ki ba klam jing kom jing te ki ba yat kai hapreng ka ding bat ka dur jong u taw wasau ulong gom u angel hang tahi us ulas ngotu ba ublay u Shadrach u Meshach bat u Abednego ulong ublay u shisha bat u ba us hang taw la perta bat khot iki niki laingut bakin mi no nak lawarding Onda kila mi baro ki beriu hang ta kila dap ta ka jing pla bat ka jing lengo ba uwei usnyo jong ki ru klam ing bat mdon tang ka jing semas tedam ru haki bat hang ta us ula dem krop bat ya ro bat kerku ya ublay bola pelaj ya kini samla ki banget bat mane ya u na kalawar ding basyurkai bat hang ta hi us ula bo ka hukum ba unu breu haki hima jong u ba kren ben ni nyau ben yu blay Shadrach Meshach bo Abednego on peniyap si sendan namar ne ublay ulong uba kraw tam bani ki wei ki blay paro na lor kata ula kentiu nam bat ai buram syu ikini ki laingut isamla jiu ki bala dap ta ka jing kemen bakin yo ban mane light load ya ublay ubaki bat syakri ti hadien ka tu ka jing ya tu khana ka ka ba ka tu ka jing ya tu khana ka ya tu yangi kan ni ka jing ya tu khana ka ya tu yangi ya ka jing jiet ka ba bahatam bakini ki laingut ki samla jiu kila jiet bat kata kalong ban ko ngu ya ka hukum ublay bat ka kubor ka bas ngau tenat ba ya pi ki hep barit menta ka sngi kalong ba une ublay ubaki u Shadrach u Meshach ba Abednego ki mane ulong ujo ublay uba piru bat mangilang baro ngiya mane
Udah uni ublay. Ubal pelaj ya Shedrak, Meshach, Abednego. But uni ublay ulawan pat syaka pertai. Hakadur jong Yesus Kristus. Ubalawan ban pelaj ya pi bat yang hilang baro. Na kata kalawar ding ka syir kaitam. Bat kata ka dujok ding. Ti uniu jo ublay. Namar ulong ubam jukela. Udi ujuk menin mentab asyaduk ibam jukut. Uidang yai le ki jo ki kampla ki ba ule. Naduk mensyua. Haduk mentah. Udang penkia ya ki bapang. Udang le ki jingkam bapla ki jing im ki jong pi bat ki jongi. Ki ba ki briu ki mlak ban smutu. Udah yang ini ki jing ma ki jing mensau ki babon saudong yang ki bangingim tip. Uyalam ki jing im jongi. Tak jing mayan blay jong u. Ti sakaway kubor ka basngaw tenat kalong ba mapiru ki kena barit. Pila ban long kum u Shedrak u Meshach u Abednego. Haka jing im jong pi ka ba man ka sengi. Ba pin yo long kum kini ki laingut ba pendan burom ya ublay bat ki saki ya ublay. Hang ni haka pertai. Ti pila ban le ya kata tak jing jiet jong pi ba pi jiet man ka sengi. Bat ngan ai nuksa kum pin jiet ban kok ngo. Ya ki jing seneng imei ipa. Ya ki jing seneng ki nong hikai ki balahe ki balasan. Ba pin le ya ki babaha ki babaha bat ki badai. Namar kani kalong kabakok ngo ya ka hukum jong ublay. Pinom tere ban saitlah. Nang ta syusyu penjiet ban keren ya ka hok. Haki baro. Pinom tok. Lakalong ha barit ni kabahe. Ban nang ta pila ru ban long ki kena ki ban num ikwa. Neshim ya kano ke bomdei lajong tika don kam ka jing slur ban le ya kini ki namar ka khamsup ban kongo ya ki jing pensyoy jang soita bom kwa bangin kongo ya ublay Shedrak u Meshach bu Abednego ru hajing shisha kalong kabak suk yaki bakin syudam bat mani yak takadur belai baki lalaj lut iki baro Henry kini ki ba ya ublay kem sim tre ban le komta la yeng scam haka hukum jong ublay bat ublay ula pendan buram yaki nang ta syusyu pi kena red pila ban jiet ban keren ki ketin ki babaha, ki basngaw tenat, ki badan akor. Om ki ketin snew. Lani ban bot, ki ketin ki basnew na kiway. Pila ru ban long ki kena, ki ba om tre. Ban kok ngo ki jing pensyoy. Nano ru. Wat lagi dik parlok ba iya jang piru. Ban le ya ke bomdei namar kani kalong persya ya ka hukum ke jong ublay bat sakaway pat pinlong ki kena ki baso tenat ban puli ya ka ketien ke jong ublay bat ban duai namar kani ka de ka bor ka ban yarap ya pi apin le ki hukum ki jong u Shedrak u Meshach u Abednego ru kelapan melian lupa ya la dia nado dang rit bakin ule ya ka ketien ke jong ublay bakin tip iki hukum ki jong ublay bat bakin duai ha ublay bat baun aibor ya ki ban le ya kan ka kamslur ka baki ki lale ti haba pile ikini ki jing hukum ki jing hikai ki jong ublay ukularte ha ketien ke jong u kumba ngilap hakasam kebasan kedekot kebakat ar kebaong ba ublay ukerku ya kitu ki bale ya ki hukum ki jong u bat
upendap yaki da ka jing le e bat uda yaki kum pada kasde ti pin yo ki jing kerku ki ba krau kata ka jing im jong pi pin man ba ka jing im ki jong pi lada pi bot bat pi le yaki hukum ki jong u kumba u Shedrak u Meshak u Abednego ru kila yo yaki jing kerku ki ba ken saitam na ublei bat pidei ban ken mau ba u Jisu u ong ba lada pi iet yanga pen le yaki hukum jonga ti ladangi iet ya u Jisu mdei tam ngi shu ong bangi iet la biang ningin chu le tang ka ji seng la biang ini kem dan jing mentoy na maka jing iet ka ba shisha ka jongi ka dei bangin le yaki hukum jong man kasngi de shua bangan penkun ngan ya tu ya pi iwei ji tu khana ibaret iban hikai ya pi ba yang ilang baro bangin jit ban le ya ka badai te sisen dan laingot si paralok kita kena rang ki badang kila ya yang ta surok bad kat pa kidang ya dan we ubrio ba ya kama kamat jongki kama paji bat kila yo i hang ta bola kum penhap nakapla jong u tikli mare mani pet kai kata ketiar bola kum penhap tau brio tau we on la shim ya ka la pet bola yo i bakal penban ka di ka pelapisa bat kila pet hang ta po ka pelapisa ka bek pisa kila pet apo bagi i ka pisa ka bobon kita ki arngot kila ongom no oh kan ka di ka sngi ka ba dan bok ke jongi la yo pisa tongin ya pelut yang kepisah nak bentah ini ya ladi ini tiap kat bangimon utau kena boyo tam ya kata bek pisau loong kata kalong ke bom dei kata kalong ku mengitu namarangi yo ite bo lakum penha bo pliu te ubriu ubom tip bakal ha bat ulo ongku anda ulo ongkum ta ulo mare sya utau ubriu bat loong koba pila kum penhap ya kan ka bek pisa jong pi tau briu ula sange ula pet ula tuat hang ta ya kita pela jong u bat loong oh si syang klentip bakal ha ku blei si bun baba apilawan pen pai biang ya ka bat ula ong pitip kan ka pisa ka badan kan ka bek jonga kadei kepisah bangadang wan shimram naki brio ba ngan let yalam hospital imei jonga be shitom jor hieng bat lem da day da ka jing hok ka jong pi api wan ra biang ya ka bek ngam tip shu kai ka banjia imei jonga ngalayat stet palat ban be man let hieng tikum tangam shim sutu bakal ha kan ka bek bisa ku blei shibun ngadas ngongo ya pi bat u blei un kerku ya pi ya ka jing le hok jong pi utau kena hang tau la dap da ka jing kemen ka bakrau baka ka ba ule kala long temban ka kam ka babha ka jing kerku ya utau bri kita ki arngot pat hang ta ila yeng da ka jing le ran bat kila panma na auto paralok bat kila ong bat kila bakala ke jing mut jing perkhat ke jong pi bat kila ong ba nado kata kasngi kiru kin yele ban le bat ban jit ya ke ka badai namar kata kadai ba pensau ba ya ublei bat ban ai ke jing kerku ke jing im jong pi tinga nget bapila so tenat ikatu gaji tu khana bat mentapat nilapoi syakabakut bat syua bangin penkut ini ruai ke jing ruai ke ba sanspa kendai fuar nakakot sanspa kendai fun riu nakakot jing ruai Ding shan tong Jisu, ding shan bir.
kum syarat ben mir jing syai kalahir ka perthei kaladum itu ting shan hakayin ka jong pi lem snow le ran ting shan ong jisu ting shan pi jong a la da pi man jengut kata ngam snow pa na bunengan kumi lai dung ting shan hakish nong ki jong pi lam snow le ran ting shan ong jisu ting shan ken dong bun jat ki jing sniu shi shaki ker sao dong pop ker du bat snow si itu ting shan hakari ka jong pi lam snow le ran do mendapat ngin ya buat lang ya bat ngin duai lang ya ke jing duai ke ba utrai Jisu lahi kai yangi ko kepa jongi ubah beneng long ba khoi ke kerteng ke jong me wan ke hima ke jong me long ke mon ke jong me ha khandau kumbah beneng tu a yangi menta ke jing bam jongi ke bahala ke sngi tu map ru yangi ki rengkang ki jongi kumbangi ru ngi map iki bale sneu yangi tu wat yalam yangi sya ke jing pensoi henrei sumar yangi na ka ba sneu na ba ka jong me long ka hima ka bor ba ka buram ru halakarta amen tu ai ba ka jing et ba ka jong ublei ukpa ka jing ai e ka ba kordor jong u Jisu ukhon jong u bat ka jing ai bor ka jing don rengkat ka jong men sim u ba khoi kin don lang bat ngi hang ne hakadne ke jaka bat kini ki hep ki baret baro bat baro ki banget keleng saudong ke perthai nado menta shado ki bom jukut ru amen